Keep me faithful day by day. In the name of the Church and the Salesian Society, I welcome you among the Salesians of Don Bosco as a confrere committed by temporary vows. Mynnien ka sngi ka arab sau tarik u Jymmang. Kadei ka sngi sa jingkynmaw ha ka histori Jong ka Seng Salesian ha Shillong Province. Nalor ba kadei ka sngi burom Jong ka Maria ka Nongiarap ki Khristan. Bat ka jingdap pa snem ka rung ka Maria. Palat hajar ki thliew ha ka snem hajar ka pa papoh lyngba ki dur bala shon bala sam da Monsignior Luis Matthias. Mynta ka sngi, kadei ka sngi ba Ngut ki Samla Shynrang ba hapoh snem karta ki shim ki jing smai benengkong jong ki ban long Salesian ban shakri ki pajba ha ka rukom saindur jong Don Bosco. Ha ka ka sngi la padiang ki te ki rang dajit dau bahlor ne u provincial jong ka province u Phadar Paul O Lyngkot. Ha bakren ha ka te ka sngi u Phadar Paul O Lyngkot. And love of each other is growing or declining within you, you can see how your vocation is doing and either strive to grow more fully in love or take the time to renew our religious Salesian vocation. So, let's all pray for these 23 young men and Brother Fabian, who is going to renew. Pray that the word of Christ will dwell in them richly. Love the church, the Salesian congregation, the Salesian family, and above all, the willingness to accept the young people, especially the poorest of the poor. Let us pray that they will be sustained by compassion, kindness, lowliness, meekness, patience, and forbearance, but above all, by love, putting all these things on, just as they put on the white habit. And so, But hadin kane uwei pa uwei unobis udem khosiu ban play ka juban ban ngailong Salesian Riewniam of the Society of St. Francis de Sales. Although it is my intention to offer myself to you for all my life, in accordance with the church dispositions, I, Carlosau Boniface, make the vow for 3 years to live obedient, poor, and chaste, according to the way of the gospel set out in the Salesian constitutions. Father, may your grace, the intercession of Mary, help of Christians, of Saint Joseph, of Saint Francis de Sales, and of Saint Don Bosco, together with the assistance of my brother Salesians, keep me faithful day by day. Glorified